hangta lami ka wei ka brio kala ong iki pidon kam ayu hab uwat ula ong kong sngob hase bantit lem kini ki jhur jonga ani hab ngadang don te hab hayeng ki jhur ki hab le terwano chwe kala ong wow ko kong to isin elem se engi sngob hase to thit lem kini ki jhur tang ban yo thit khaw bat ban bam manga bat ihab Henry ngi layap tangan sngob hase kong ula kerpan kane kabriu kal isin eiki kala ong to hab ngan thiet te kala shimi kita ki jhur haba kapet ba uba artat ye ita iklung kane kabriu kala kali hangta mano hab ba pha epi anu terwajhur kumne uwat ula jubam omdan mano ru kong man pha enga nre ngawan terwahi khnang bangan yo pendam yala jong bat ya la ipara te syai ime bat ipapat kala keli uwat ula jau umat kong ime bat ipa kila ino kun suwat yengi tang arngut hakane ke perteng ngahap pantre bat belah dala de marwe tang bangin im te syai kibahayeng kibah sempat pimdan saham kong nyimdan mano ru tang manga bat ipara hangta uwat ulai thulut baro hakata kabriu ya ka kaba ulamat badja hala kajing em haba kane kabriu kala yuk sngowi kita baro kala jau umat kala ong wow ko ham philang shisha utilili hapdeng kisya hangta kala khot yu ulok jongka kapa pitse kat nong isin iki bapli kala yuthu hauta ulok jongka ya ka kabala yuthu uwat haka uta ukparu ula jau umat uong ko hab nadu menta kasngi ngan shimno epi kum ki khun jongi ban shong ban sa no hangne bat ngi ula ong ru yala kalok biang em kemi kala ong ka biang palat kepa kata namar nga isin eki bapli kila khot ya uwet ban rung shayeng kala ong khun rung hayeng kanne kabru hangta kala khot yu khun jongka uba kerteng ubet lo ong balai me ki khun lej ong yakinong tre bakin wan ra kabam kadi namar ngatep kim syam la bam maki bapli ubet ula pet yu uwet bat yu uben ula keli ka kemi mano me kine ki khun lej shwa kata ngan saya thu ubet ula lej nanta ula wan keli ka kemi me ya thu mano kine khun kine kide ki khun swet ki ba shem jan jar bha kimdan mano ru ha ka jing im jongki te nado menta kasngi kin long no ki khun jongi bat kin long ru ki para jong phi khun ubet ulo ong ka biang palat me phile ka ka ba bhatam na benta jongki bat kum juru hakmat jong ublai hoit ken khun kala ong ka kemi kata kabriu kala ong shim khun bam no kini kijing bam ngatep bama phi baro orngot philai thangan baha kata kabriu ka shim yu uben upara uwat kala penten ja kala aidu di uwat ula shim ya kata ka ja daga jingkman ula bam hangta penstat namar ula thangan te hadin uwat ula kadang ula ong khublai kong ya ka jing baha jong phi bat kong sngoba pelong ini tangkum ki syakri jongpi bapin ai hengi tang gaja mangin bam kala biang kata kabriu kala ong em khun wat ong kumta nadu menta mapi bat I heb jongpi pin long no ki khun jonga bat wat ong kong shu yanga rei khot no yanga da ime jongpi bat dia ulok jonga pin khot no da ipa bat dia ukun jonga unlong no uba jongpi uwat ulo ong hoon tome rengkat ki umat kemen kimi na kemat jung te hakabala syai kesngi uwat ula kendit dang sedap ula pej ipara ba idang yutia hangta ula pli ke jingkhang yet kat ba udang pej kai kendit ula yui ya keserniu jong kemi ka pau hakil o pernai ula yu sngiu ki kentian baka ong
kuan ba I jonga dakkan mau kuan yaki ten seneng jonga sngeu bah wat klet iki kuan ngan kerku yaka jing im jong pi bat ngan don lengkat bat pi hangta uwet ulamut ban khot me nre jar kala jano ula pet shane shatai nre yo I shu hangta lawan kesan ka kemi ubat kala ong ki kun le di shano bat nadu menta kesngi pidei ban le school no hang ne hajan namar ba phidang ret kong mano ban sumari ipara jongapat wat kusla ye kata la tip himanga haba ngala shimti ye phi kum ki khun jonga khuble shibun e me ye phi uwet ulakmen e hadu kata kata ki benai bat kisnem kila nang mi uwet bat uben kila khamsan uben ru ulayo ban le school hangta uwet ulahikai bat seneng bahai la upara ba ngide ban kenmau ya ka ei ka ba ime iju ong bat seneng yengi ha kapor ba idang em kine ki arngut supara kilong ki batip sngi bat kungu seneng bah kidon kaburom ka akor kumba kidon mensua bat ka kemi kane ka jinglong jongki kala penlong e kata ka brio berulok jengka makin dang I shu yaki kila penpau bat ya tu khanaru hakmat ki brio baro maki I yaki arngut kum ki khona jong henrei hadin katto ka nesngi ubet ukhun jongki haba ulayu I badio sneu nang ne nang tai ya kane uladon kata ka mensim bishni no bau ong halade bayanga kempat jue tu khana haki brio baki I yanga nrei ya kito ki poi ei pat ki thu khana bat ki I hoot menshua ngam tep nga isin ei bat I ki nrei penban menta ki long penban ki nong shun jonga sala ka poi ei ula berngem bat kumta manla kasni haba ubet uyu I bagi kemi pa jung u ki le I bat janiki ula sat ka mensiam halamarwe kumtaru ula perkhat sniu bat wat lat dakano ban yo pensniu no eki hakabe dei bat ki kemi pa jong u ula perkhat miet bat sngi kumno ulle bagi kemi ki pa jong u kin isi no eki makin penlong syakri no eki kisngi kilanang ya shki benai na ki benai shki snam kine baro laingot kilaya samla bha anda kilai he kine baro laingot kilaya lek kelas lang hakaju ke college halaki jong ki kelas tela dei kapor bakin tho e ka exam final jongki kine baro laingot kilai yu shuti ban krekot ukpa bar kemi kila ong iki baro laingot bakim ne ban penlut kai kapor jongki haki e nrei pide ban minot ban krekot khnang phinyok khek ye uso bajok kanlong ka jingkemen ye phi bat yengi ru kumju ho to me kilai juba to kikeng mapi baro yalek krekot no kila yalek baro laingot uwet bat uban kila smart bat minot bha ban krekot henrei kat ba ubet pat nang ban krekot ula super khat bet kumno ba unyo kala ban pensniu no eki ula ong halamarwe kat ba ngam pat yo man pensniu kine arngot ngam suk kamensiam dali leiru em labun snem mentah ngala perkat hadu kata ngam yo plan kawiru kababiang shish ula kurai ketila jong haken ro te kasngi ban tho exam kalami baro laingot kilami nalayeng malek tho exam kakami berkupa kila ong all the best mapi baro laingot uwat haswa bun pois school ula ong tongin pelong jingduai shwa ha ublei ba undor rengkat bangi bangin la bha shibet ubet ula yat lakayat klem pusngap uwat ula ong ila upara to heb ngine duai tang mangi watla iba imtre ru te kilai duai hangta arngot shpara anda kila dep duai kilai lekno school shalaki kamra kelas lajong te kumta man kasngi uwet bat uban kia minot bahaban krekot bat kim juklet ru manduai ublei kat parang mi kisngi
ke exam juki kalakut. Te hakapur menmiet hakasngi bakut tho ke exam. Ukpa haba ulawan la jingtre ula ong ka kemi ki khot ki tu ki khon baro lengot banwan chene. Te ka kemi kalalet khot ki baro lengot. Anda baro kila ewan ukpa ula keli. Kumno melai ikut exam menda kasngi. Kila ong hoot pa. Te kumno meyala ba uwet beruben kila juba syubiang hi papa. Ukpa ula ong mame pat bet kumno melak bah. Ubat hanta klem keren shikuntin ru.